Năm ngoái cho việc Jeruvai Sha U Jisu baru Soitan ulet Thma yang ni. U Jisu baru Soitan ialeh Thma yang ni. Hakani ka jing jong U Jisu day ubah patam jongi. U Soitan u nong shun jongi wei. Mangi gilang gi kena barit bat gi badakat bat gi tips ni. U Jisu bat u Soitan u ialeh Thma nak ka benta ka jong